Ki khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ïa ka ïew dohkha ngi la ïa pdiang ïa ka jingkyrpad na ki nongshong ïew dohkha. Te ïa kane ka jingkyrpad jong ngi ngi la phah sha u CEM Dumrong. Te na ka liang u CEM Dumrong la sa peit pynlait ïa ka. Tang kane ka dang ka jingpynbeit na ka level kaba ngi kynduh lang. Na ka liang jong ngi ka Hima Mylliem, na ka liang ki bor district, na u CEM Dumrong, bad na ka liang jong ki iwei iwei pat kiba ïakynduh. Te ngi pynbeit shuwa ïa mynta, kin plie shuwa kine ki 15%. Te hadien ba ngi la ïoh ïa ka jingkyrpad jong ki nongïew, ïa kajuh hi ka formula kaba long, kin plie kawei ka dukan arsien sha taïew, ïa kata ruh ngi la phah ïa ka proposal sha ka District Council, bad ai lad lang noh ïa kine ki bynta dohkha. Ngi sngewtynnat, ngi ai ka burom kaba khraw ïa baroh ki bynta. Na ka liang ki bor, na ka District Council, CEM Dumrong, bad shu khia haduh katta ban phah lang ïa ki enforcement jong ka District Council ban ïarap lang ïa ki pulit ki jong ngi hangtei. Nangta ki magistrate kiba don duty ha ïew, nangta ki pulit sorkar, nangta ki pulit ki jong ngi, bad khamtam ïa ki nongïew. Ngi i kumba ka long mynta, ïa sngewthuh bha kumno ban maintain ïa ka social distance, ban ïeng iwei iwei. Bad lyngba kane ka jingai injection, ngi skhem ba ka long ka lad ka jingïada. Kumba ka long mynta kine ki case ki la nang kham duna. Te ngin hap peit ruh ïa ka jinglong jingbit jingbiang jong ki barim jong ngi. Te ngin ap shipor ako, ka dei ka jingduna ïa kaba khraw duna. Ma kumba ka long mynta hi ki Hima Mylliem ka kyrshan ïa ka jingïaid jingkam, ka dei ba ki ïew ki hat. Te ka dei ka jingkhang jong ka ïew ka hat, ka la dei ka jingduna ka khraw. Bad ngi pat na ka liang Hima ngi shim hi ba ka jingkoit jingkhiah ka dei ka bynta ba khraw.